Tymmen ïa di kham jai jai mong. Tymmen ko pa miam eh. Ïa ong hana hap mudui ha u MLA jong ngi. Mano mudui MLA jong ngi? Ntip shano mem nga. Haba nga leh mynta la 10 sniang ham leh thep vote shuh. Ki khubor ka Batesi TV. Kong phi ong phi sah shaei mynshuwa ma phi? Phim don ïing re. Te la katno bnai, la katno sngi, la katno snem phi la sah phi hangne? Ka Dorbar Shnong Pynthorumkhrah Golf Link ka la phah da ka jingthoh sha u Forest Divisional Officer, Territorial Division, East Khasi Hills, ban khang tala lane ban pynpra noh ïa ki quarter jong ka tnat forest ki bym pyndonkam shuh ban shong ban sah. Namar ba mynta ki la kylla long ki ïing jah bad ki ktem dih drok, dih kiad bad ki jaka sah jong ki briew ki bym lah ban ithuh kiba wan nabar ka jylla. Na ka liang jong ka seng samla Pynthorumkhrah Golf Link, ha ka miet 2 tarik u Rymphang 2026, ha ka jingleit khynra ka lap ïa ki briew kiba sah ha ki lai tylli ki quarter ba la ïeh noh ïing jah kiba dei ki bar jylla. U Rangbah Shnong jong ka shnong Pynthorumkhrah Golf Link, u Bah Michael Hek, ha ka jingïakren bad ki lad pathai khubor ha ka 3 tarik u Rymphang 2026, u la kynthoh ïa ka jingleh kyllut jong ki officer ka tnat forest, wat hadien ba ka Dorbar Shnong ka la ju pynsngew ïa kane na ka por sha ka por. U la maham ruh ba lada ka tnat forest kam leh ei ei hadien ba la aiti ka jingthoh, ka Dorbar Shnong kam banse ban pynpra bad ban shimti noh ha lade ïa kine ki quarter ban khang lad ïa ki kam sniew kam smeh hapoh u pud u sam jong ka Dorbar Shnong. Phi katei ka quarter hangtei, ka quarter jong ka forest em, man ka por te kam dei shuh mynta, katei la mynta la 3 snem ïa la don, te ki la dep pyllait te ki briew ba sah quarter hangto, te ki la shu ïeng hang biang to, ki la bun tang kito ki nongwan dih drugs nong ei ki la shu ïa ïa beit, na ka liang ka seng samla ka shnong dei ka man ka por ki peit ma ka leit khynra beit, man ba leit khynra ki lap beit kito beit. Te na ka liang jong ka Dorbar Shnong ruh, mynne katu ba la dep, ngi la tip thoh ïa ka shithi shapoh DFO ruh, ngane, ba ngi ong ba ïa katei ka jaka dismantle noh ne kin leh, kin renovate ne kin leh noh, kin pynïaid noh. Balei katei ka jaka ka la lam to ka tem. Mo, ym dei tang katei ka quarter, ka don sa kawei ka quarter hangtei hapoh Mawpun ruh, hajan transformer ïa katu ruh, phin peit mynta la i ma ba, ki baroh ki nongdih drugs ne kin wan ki khynnah kai khynnah surok ei baroh kin thiah, mynta la, ki la pynkylla jaka thiah, ki la pynkylla jaka dih kiad dih ïing tu baroh. Te nga peit ka tlot ba kane na ka liang ka forest department kan ba kan leh ïa katu kan. Teng teng ka complain la ngi ïa ban complain lai sien saw sien ka sien shu la complain shu complain em. Te mon la ngi sngewthuh. Na ka liang jong ngi mynta te la ngi sngewthuh la ngi la ai biang ma kawei jingthoh ngi ban remind ïa ki. La kim kit khia te ban sing em ngin sa leit kynduh ïa na ka liang ka shnong ïa minister jong ka concern minister jong ka forest department. Ngin sa leit kynduh ïa ngi sa kane mat i mat pyrshah. Balei nga sngewthuh teng teng em ngim ong ba ngi kynnoh ïa ka sorkar ba kam leh kata ta. Kongsan ruh ba nyngkong ruh ka dei ki officer ba peit ïa katu ka department. Kum ki ranger ki baroh kiba dei peit hangtu. 10 sien ïakren myntoi. Te nga peit na ka liang department ki kim kit khia kim leh ïa de. Te ban sien na ka liang ka shnong ngi la ïa rai biang ta shu sien. La la kim leh ïa ngini po shi taïew. Te ngi leit kynduh ïa minister la la kim shim khia hi. Te ban sien na ka liang ka shnong ïa ka jaka ngin seize hi noh. Ngin khang hi, ngin ker hi, ngin shimti hi noh ïa ka jaka. Balei te ngim kwah ba hapoh ka dong, hapoh u pud u sam jong ka shnong, ba kan kylla ka kam awria, ka kam dih drugs, kam ïa baroh. Phi teng teng la kata ba phi la da ka khuid ka jaka, ym don kiba ïa dih ïa bam, ym don kano kano ka khuid, ki don ki quarter kiba sah itynnad kan. Long ha ki imlang sahlang ki accept kane kata. Mynta ha ki imlang sahlang tem accept kum kata ka jingjia mynmiet phi em. Ki wan kita ki briew kiba buhai shnong ne ei ne ei. Ki wan nabar ki khar Muslim khar i ki la wan poi phi mynnin ba phi ïoh phi lem ba ki media ba ki bat ki khynnah seng samla kita. Baroh ki briew ba nabar suda baroh. Ki wan haduh ka blanket ka ei baroh ki la pynbiang ban thiah hangtu baroh. Te kum ïa katu nga teng teng nga shisien ei tip teng ba ong phi kiba trei shitom mynne ba khein phi mynmiet ba ïong ïa ken nga ai khublei shai ka police department. Ai ka police te kaba trei ha phi phone 11 baje ka ñiew wan beit, phone 12 baje ka ñiew wan beit. Ka police department te na ka liang ka dorbar shnong ki dei ïaroh ba balei ka trei ryngkat ryngkat bad ka shnong. Hall.